Ronaldo, Messi, Neymar bat ki wede ki celebrity. Kan mau ki paunam bat ki famous tang hagane ko perthai hi. Handai uji su usyayap usyak sempat usyak sanar phana kanu kejing syak sitom ke jong u. Na benta jong abat jong pi. Upaunam nadu ke perthai bat hadu beneng. Bat ngayu i kisngi ke bamenta bat hagini kisngi ki samla ki kham i ya ki celebrity. Amde tang ki samla hi handai don ru ki briu ki ba i kham i ya ki celebrity ban yau blei. Ladapi keren ki basniu yang ngaru ladapi dom yang ngaru handai kene ke de jing sisa ki kham i ya ki jong ke perthai ban yau blei. Ublehi usna ya kita ki bodon ha ke perthai. Handai ngi menedem ya kita ki ba ublehi usna. Kerenam de na. Haot kata ke jing it kamlong ke pesniu ngide ban it para briu. Handai wat ai kata ke jing it ke jonga bat ke jong pi kan kela long ke jing menedem penban yaki. Ya ingin menedem handai ingin menedem ya utrai jongi uji sukris wala syayap namenta jonga bat jong pi. Te tang ublehi ubala ban ai jing im kita ke celebrity kemla ban ai jing im yang abat yepi. Tang mauhi ulong unong kerku, tang mauhi ulong unong yada, bat tang mauhi ulong. Ki ke bangi don handai ki wan na u. Ki ke bangi ngiyok benta ki wan na u. Bat ngi don kam ban pendon burom, bat aingu ban yero ayu u. Bat uhi uru udon kam ya kajing yero nangi. Nakapta kajing lep ha kajong u. Ha kajing im jongi. Yero ayu try. Hallelujah. Praise the Lord. Amen.